wan shana pibaro kibashitom bat ibakia junken. Kinong tho khubor na Ribhoy district kilapan pau kajing kindit ka bakraw halor kajing klat kindit kinsan jong ba Ronald's im upara nong tho khubor ubatrei bat ka Shillong Times na nong ston ha ka step arpo artrek no pra hadin kajing shitom ka balane tangkat tu kat nipor kakinhun kinong tho khubor na Ribhoy kidap da kajing kindit ka bakraw banyo sngo ba uba Ronald's im umdon shu ha kani ka berthai namar kajing ban jong kajing shitom ha ka met kajong u kajing klat no jong ba Ronald ka de shisha kajing du ka bakraw namar udai wei ni kinong tho khubor ubadon ka mensim yetre lang bat ki para nong tho khubor bat ubala shakri kham slem ha ka kam kakinhun kinong tho khubor na Ribhoy ka pha ka kerwo sngaulem shaka ying ka sem jong ba Ronald's im na du ka long ki khun ki kti bat ki bahing sem rengkat ki jing duai bo blei nong bu nong thau un pentingen bat ri sumar yaki hakani kapor bakimat ikajing thang ka mensim halor kajing du no yo rishot bas kem jong ka ying tu ublei un ai kajing ja that junom ye ka mensim jong ba Ronald's im to hagani ke por ngina kaliang jung ka Ribhoy district journalist union gani ke penhun gino thok khubor na Ribhoy district ni pen pau ke jing su kendit baga jing su si ke bakraw halor ke jing yo jing tip jing ya khubor ke susi ha ba wei na udkot nong thok khubor na nong stoin bade u Ronald sim u lakhat anak nek perthai tikane ke jing yo jing tip jing halor ke jing klat Kajong pelapun kendit yangi kumgi paran thok khubor bat ngidap ru dah kamen sim jong jing Sofia jing Sosi haji shisha kumbolong boros kita hoj wala da de na nong stoin bat na Ribhoy ngidon kata kajing ide ke bajan pa ngiju ya phliu jumut na kapor sikapor lagalong kino ki kam gimana kintiu kum kita ki paran nong thok khubor tekane ke jing khat no ju len ke jiyo jing tip ji ba khat no mentak stem halalong sya ka khubor ka ban susi yangi kum ki paran thok khubor te nakal yang jongi kum ka Ribhoy district journalist union dan ke konhun ki no thok khubor na Ribhoy district ingken pau ke jing susi ke bakraw bat hakaju ka poru ni pha kata ka khubor solem sya ki bahaying sem sya ki pa khamtam kalok ikun kikti hoj lese kene kejing tap jong ne lo bedum hari ke semjeki kalong syak ta kejing thang lane kejing susi ke bakraw ha baki ladu no yo kun ane kum ki kun ladu no yo pa ane kalok ladu no yu Henry kum kata ka khubor sulem ngipa lese baki ni ke bero kide kejing penyak be penyak renti jong tau nongbu nong tau tenak kalian kejongi ngimdan na kiwi pat kikintin ban kren la ne banong Henry kan ke jing klat ke ju along ke jing du nong ke bakraw om tang ya ki paran thok khubor na nong na west kasihel la ne na po Shillong Henry kum mangiru paran thok khubor na Ribhoy district along ke jing du nong ke bakraw ingi namar ha ke jing lap ke jing siam jingi de wei na usamla bodon kata mensim maniatri lang la kalong ha kono nu kam tingi sodu shisha halor ne jing klat ju wala kataru ni pa eta khobor sulem ma blei trai kan rat nong bu nong thau un ai kata ke jing pentengan ya ke kesem ya kalong ikikun made ke beit batan ai ba blei trai kan rat nong bu nong thau ba un ai kata ke jing jathaj ba bom jukut balese hoj wala dangim la shuban kendu lan ban yu i Henry ngingi scam ba Ronald udan rekat bani agba ma uru udang kerku kerdo ingin nasalendan agba ke kam ke ba itrengi kita kinlong ke bejom desa sisen ni pen pau kada ke susi ke bakraw ai ba kamen sim jong Ronald sim kan yo ya ta ke jing jathai ba bom jukut hak ta ka khet ani hak ta ka jaka ke ba blei ula pengkrek terpang na kemta je o tang dikini kinten kublei sibun kublei siajaro